Uba Preston Tensong ubolong usambot Menteri Jong ke Sarkar Jela habakren ha ke jing play ye ke jing te ye ke rusa 1.0 kabaha ke jing mang pisa ke ba iwe point sau klur kabala mang da ke rusa scheme jong usnam a ja khat nyau khat pra ulaong kumba phila ang not ya kata phila yo Uba Preston ulaong kumtei namar kade hadin ke jingwan yu kejat jong u hapo kani ka snaps im college mau kurwan ha usnem baladep man pen bena bon sa itu no ya kani ka college kum ka people's college bat menta ka sngipat dalade hi ulawan ban ai sendon ya ka sernon ban pen chisha ya kata ka kam ha ka jing sakilang dakipat ba Hak juga sengi uba Preston ulapan bena ban no senyang silak tengka nakatulop jong u ban ya don benta hak jing temu bante ya ka hall jong ka college Hak ni gesngi lai don lang nadu principal jong snaps im college mau kurwat u Dr. KK Nongsit uba renekton lang do tangkar u menteri katnat umbam umdi jong ka sarkar Meghalaya ki samla pule jong snaps im college mau kurwat rengkat bat ki wei de ki bela syak khot snau ha La penchit pensngai ye gani gesngi de ki shat bat ka jingrawai na ki samla pule jong snaps im college mau kurwat Declare Bakanika College Jongpi Kasngaps in College Maukerwat Ngin Sapen Kela Yaka Asyaka People's College Bat Kala Jelong Arpo Laitrik u Desember Arhajar Arpo Ar Bat Hagane Kapor Ngagerpa I Principal Badan Bulom Bin Sengaw Bahabanwan Bangan handover Ya kaneka official notification syai. Kaba ngawan lang hakaneka por ya kapan pliru ya kaneka rusa building 1 kaba Lengba jong ke Education Department ka Sarkar India kala mangkerpang ban penbit penbiang ya ke infrastruktur jong pi hang ni hapo ka college jong pi bat ha ke jing pek ke jing mi jong ubah rang maulo udai professional ubah ka department na ke education ila engage i bain penbit penbiang ya kane ka scheme ka bakerpang ka Sarkar ka ai lemba jong ka state government ke kena school ki students donang ne ki keme ki pa hak jisha ka timing ka bende ka babiang namar ka de ka por shuti ka por bon kam por telang ten lewat la kataru pilayala banyawan rengkat hak ne ka por banyalum banyalang ten akaliang jongan ai kuble ye pc hajarmu ya kabak hikwa pilayo kabanga kwa ban kentu ban kenpam hangni kamtam hangni hapo southwest district ngatrai ngalaban ong de ke college kaba ya chaprang ya chekmat
bat kabala ruban meet ya gitu ki kriteria baru kabala ai daga UGC nang te na po Delhi ngai sngau burom ya kini ka college hakaba ka governing body rengkat ru bat i principal bat kumju kin tika team barok kowe kinum hikai barok bat piru kumju ki students nilayo syaka grade B akabai principal ya thu mane tolong ka burom ka bakrau ya ka southwest Kasils barok kawai ha po kejela mikala jong tikai ka bangadon ban ong hang ni kalong na kaliang jong ka sorkar ha kawai dei bat ka education sector ngin persyang kadbala ban wanra ia ka reformation ban wanra ia ka jingkela namar baka jing anglo jengi kalong ba mdei bangin don tang hakata kan nomba hasilong kabadei kan nomba jong ka jela ka jongi kan rengi kwa bakan hiar shadu ki sub divisional headquarter na district kan hiar shadu ki sub divisional headquarter bat ka jing anglo jongi na ka sorkar ngi kwa ru ba kum kini ki institution kin dang hiar shu sha ki block level kenang ban pensuk ya ki kun somla ban pensuk ya ki kmekik pa hakaba kinyo ya ka jingnang ke jing start tang hapo ka block level lada ublei uibet lengba joki pipe ba jong ke jela ka jomi niladon lepa komo ong pi ka plan na ka menta kumno ban kentiu ya ka education sector hapo ke jela jomi barok away de nakalian jonga ngam sukwa syuk ban bodktin ni ngausi ni pha ye ki ngolem ba way u founding member jong kaneka governing body itemen pesan marwing ila klat bat menta kasngi kadeka sngi ka ba let ban pendep ya ka jingtep don burom ya ka met ka basa jong neu syakri de nakalian jonga nakalian jongi baru ni pha ye ka ngolem sya ki bahayeng ke pasen baro bau bleu un kurku badun ai ru ya ka jingsuk ka jingtingen ya ka yeng ka sen bat ki bayadei baro de kumta na kaliang jonga sisin pat ngas ngutunat ban poi biang hakani ka jaka hakani ka college jompi bat nga kermens camp lesi muslim shu hakaba pinship sya ka permanent campus kumla ong ibarinik mene da ka ji trelang rengkat bat ke sorkar ngakar menskem bangila ban pen urlong ya kene kicing anglut jong ki pajba kene kathan ya kicing anglut jong ka governing body bat ya kicing anglut ki nong hikai ba i jong kene ka college de tangini kentin ba kendian I wish you all the best da ka jite lang jungi baro i kmelati bachisin ka singi ka shift ka college Syaka permanent campus ng mountain hagawa pinyo iya ka jikalot ka joka ya ka jik internet joka haka pakan don baro ki facilities ki jinor kam kum ka college ni kmelati da ka jite lang jo pi ki nong hikai da jite lang jo pi ki governing body bad da ka jite lang jo baro ki pajba bad nga ai ka congratulations ka jing ai kublai kerpan ya ka college ya ka ni ki yo i jinga haka bakin sedang iban yo ya ka ni community hall ka auditorium ka badon kam na ka college ban yok ban sedang dalaki jong ka boy ka bor om dei ban up tanah ki way om dei ban up tanah ka sorkar handrei ban yak sai dalaka jong ka jingla ban yok ban sedang ya kene ban mentang sni gila yok ban sedang mentang sni ha ka bagi yok ban pelaj ban launch kene program kene ka drive ha ka ban lum ya ka jingarap na ki breu ki jongi ban ngakir bok kiruyang ya ka college management ya principal ha ka bang kwian tiba pin yo lum shibon ka bisa ban yo ban sedang ni kene ka hall ban ngai ki bele shibon e ka jing start ber ki champang jo pi ha ka ba pila sedang ha ka por ka ba biange bat kata kalon ha ka election year ka bele shibon ba kan tiu bat yo baro ki parar hikai ha ka ba pila nang ban sedang ni kene ban ka kwian ti ha ka bangin kham yo shibon ka contribution na kam ta kene ka jingdon kam man yo sedang ya kene ka hall ka yang kene ban ai kublai ke pangru ya
Education Minister wadlah ibsumlala badam hande ngalayok bani kran badi badi sukumen haduk kata-kata badi lala aru bandi ala kendo yai Education Minister balakban remboy rengkat batki principal batki members of governing body hakim ngalayok bani syem yai badi la ai ka support kumu minister joka department ngai kublai shibune nomtai chief minister ibala kersan ngi na kapor ngilalai je kendo kapto karusin hakajing lek yalam junga kum MLA badjong kiniki members of governing body kamtami principal i president jongka governing body ya kabangi lek kendo chief minister bagi sukman haduk kata-kata ya kabangi yo ya kajing seisok jongka kajing tray system ya kabangi yo kumba kalomta ngilai yo ya ka college jongi kum ka people's college rengkat berkiwi-kiwi ki para college hagani ka state Meghalaya Barokawai ngasuk man beliau bangila ya caprang haki berta baro hakaba ya ka vision jong nongelam baraba jongi upa jong ka konstitusi iba rowel lengdo ngila persyang mangiki longden ya ka bangin yai budden ban pentikna bangin nam penhiar ya ka college hendrengin yai ra ya ka college naga por sa ka por ngai kublai shibule iba rowel iba ladon ka vision nadu basta hakaba ilayo badon kampan sen ka college hangne mau kerwat konstitusi hakane ka district jongi ilala banle ekatara ka jing tray system ilalong u president ka governing body habaro kini ki postna ka hado be inda club no na kane ka partai kendian hakbede bekajing yat dan tiga college angek na kapor ni lepen snow bangis dokumen sibun bah mentala jan lai pu prat lagi senam ngilayak nanti kijing kelang ki babon hapo jangka college ke enrollment ki students kelanang kio kajing don ki stream mentanga don barok lightly ka arts ka sian bat ka commerce kinong ikairu ngilang ngebon ki students ru kilanang ngebon bat ka baskotenat chuchu kalong usnam arpo a udah usnam berpensak jengken mau ini kum ka college hakaba kanak pia tim na Bangkalur kelawan pan assessing but kalau aing ka kedan B grade kani barok kalong kajing enok bentah jong barok ki stakeholders nadu ki staff ki members juga governing body ki alumni ki PTA ki rangba shnong kisang bahalang ki baju kersan ngi ki por barok bakam tam ya contribution ke bangio lingba ka jingdon ka jingwan jong ki ministers hamtam i rasa preston ni balawan haga si ke bangidon ya graduation de kala tadi jong bulan September kalara shikade ya ka status ka jongi berkunjuru ka jingwan na ka por jong i MLA ki jongi hakne college namtaki activities ki bakher Brisbane bahakarusa 1.0 nilayo ikajirap nakarusa Government of India bantai yaka new classroom hakaba nilayo penongkam nakabenta ka commerce stream barkumjuru nilayo ru yaka ban upgrade yaka komputer laboratory berkumjuru nak kebenta ka library ya kerusa 1.0 nilayo ya kawan pediang hau arajar khat nyo khatra ka construction work kalom sikrur saupolak berkumjuru ndrupolak nak kebenta ka procurement ka bakentuk ya ka library ki computer ki furnitures bat kiwai kadon ka komponen joka equity hakarusa 1.0 kabalong arpusan la ya kabangilayo ya kaban penong ki program ki pair na ka benta ka jingmuto jo ki students bat hadu mentamene ki programs ki bakampau bat ki balai continue hakarusa equity ka kentuk ya ka diploma in computer application ka DEO ka Hindi spoken English spoken, but ki skill development and entrepreneurship programs. Kita kilong ki bakentup hapo jong karusa 1.0. Ya kan jing tray layo ban complete
naru ni kisnam kibaladap. Renamar ba kajinglong kajingman jong kaneka pertai imshimala banle eka formal inauguration bat mata kasing skopman ba kajingdon jong I sa Preston kala penlongi kumka college banyo ya ka banpli ya kaneka building ho hadu mentamane nilayo ru ya karusa 2.0 kaba kaskim jong ka kalong 4 crores hapo juga college kajongi baki construction kilong hadu menta ngilaban ong lapalat ke 80%. Mangingat baki ni kniat manai kemanwan nginyo pan inaugurat na kebenta jong negara rusa 2.0.